Ka jingim briew jong ngi ka long thik kum ka pliang bym jah. Namar katba dang don ka jah ha ka pliang, ym don u briew uba isih ïa ka pliang. Hynrei ynda la lut ka jah na ka pliang, ynda ngi la leit buh ha jaka sait, baroh ngi i kynjing ïa ka pliang, lane ngi i jaboh ïa ka pliang, wat tang ban peit ruh. Te ha ka jingim jong ngi ruh ka long hi kumjuh. Katba phi dang ïaid ha ka lynti kaba bha, phi dang ïaid ha ka lynti kaba dei, phi dang ïaid ha ka lynti jong ka jingburom, phi dang ïaid ha ka lynti jong ka jingïeit, phi dang leh bha, phi dang ïaid ïa kita ki lynti ka jingsngewrit, baroh ki briew ki ïeit bad ki sngewtynnat ïa phi. Hynrei phi tang shu ïaid ha ka lynti kaba sniew jong ka jingsngew ha nga, ka jingkhlaw, ka jingsarong, ki jingawria, ki jingkhlamraid, bad ïa kino kino ki kam kiba ki briew kim sngewtynnat ba phin leh ïa kata. Baroh ki briew kin i kynjing lut ïa phi, wat tang ban peit lane wat tang ban kren ruh, kin ym i don mon shuh ban kren ïa phi. Wat kiba ha ïing ha sem ruh kin sa kiar, ngin sa shah kiar, wat tang ban kren ruh kim i don mon shuh ban kren ïa ngi, haba ngi leh ïa ki kam kaba ki briew kim sngewtynnat ba ngin leh. Hynrei kam da thew eh tang ha ka jinglong, ne ha ka jingsniew, ne ha ka jingbha. Hynrei don ruh ki briew kiba pyndonkam ïa phi tang ha ka por ba ki shem ki jingeh, ki shem ïa kita ki jingjynjar, kin wan kylli ïa phi ba ngan leh kumno, ngan ïaid kumno, to hikai lem ïa nga. Hynrei ynda la dep, ynda phi la hikai ïa kita ki jinghikai kiba bha, bunsien ki shait klet noh ïa phi. Kam shym thew ba kato ka pliang bym jah ka long kaba jaboh. Hynrei nga shu pynïahap hi ma nga bad kata ka jingim briew jong ngi, ba ïa phi ki shu pynlong thik kum ka pliang bym jah. Katba phi dang ïaid ha ka lynti kaba bha, bad katba phi dang ïaid ha kata ka akor burom, baroh kin burom ïa phi, lane kin ïeit ïa phi, bad kin sngewtynnat ïa phi. Hynrei ynda phi la ïaid ha ki kam kiba jakhlia, baroh kin isih ïa phi, bad baroh hi kin sa klet noh ïa kiei kiei baroh na ka bynta jong phi. Te nga sngew ban pan map ïa phi ki nongkyrshan ba ïeit ïa jong nga. Lyngba jong phi hi nga lah ban ïoh mynsiem shibun eh. Lyngba kawei ka comment jong phi hynrei ka pynïoh mynsiem shibun ïa nga. Bad lyngba iwei i subscriber jong nga hynrei nga sngewkmen eh shikatdei ba nga ïoh iwei i comment ne i like ne i subscriber jong nga ruh. Te nga ïoh ïa kawei ka comment ba ong, shna kham pynjrong lem ïa ka video jong phi. Nga sngewkmen eh ba nga ïoh kum kata ka kyntien kaba phi comment eh ïa nga. Te kat lah kat ïai ngan ïaleh hi ban shna kham pynjrong ïa kita ki kyntien kiba nga kren. To khublei shibun, khublei shi hajar nguh eh ïa phi ki nongkyrshan ba ïeit ïa jong nga. U Blei un don ryngkat bad phi, U Blei un nang ai ka met kaba koit ba khiah ïa phi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.